Mentang ini pek kendiat syapang ujas Spirit Pumra. Ubre usnar Kawang bol basket bat tebet kari India. Ubaju pen syapting yaki Rangtied ba Kynsai Jong ke Pyrthei. Udai orang Kawang bol ke India. Ubala banwan ra jing job ya ke India. Wala ke India ke don hatmir Jong ke namrem. Bat bunsin ke India ke penun kam ya ujas Spirit Pumra haka power play. Bad haga dead over. Lakha ya ujas Spirit Pumra day hagan riu tarik umnai Disember jong senam kat kendai spa kendai peulai. Haga jela Gujarat. Henry udai pat naga jai ban riu Sikh Punjabi. Ukpa jungu udai nong khai dawai bad ka kemi jungu kadai ka nong hikai school. Henry tang hadin san senam balakha ya ujas Spirit. Ukpa jungu laklat no namar ka jingpang hepatitis B. Bat kani galawan ra jing ya ka longhing jong ujas Spirit Pumra namar ka kemi jungu ka haban bakli ya ujas Spirit. Bat kumjuru ka hemmen Jong ujas Spirit ula yo ban late school haga school baga kemi Jong ka hikai barla pendep hadu ka high school baru klem late pula shu namar ula pen late jingbut tangah ka jing late kai cricket ka jing late kai cricket Jong Bumra ka sedang ban pau hadin baula syajit pan late kai na ka district level ka bala penyaj daga Gujarat Cricket Association. Henry Bumra uklem syajit haga thup Jong ki khatsan ngon namar ka bowling action Jong kalong ka bakhamper nagwei pat kinong Kawang bol. Henry labu reserve pat ya bad hagwei nagini gicing lekai ulayo lat banile kai kumu reserve player balayo ban khor hadu nya weekend. House nam arajar khat ar ujas Spirit ulayo banile kai T20 nengkong haga jing lekai siat Mustaq Ali Trophy nagajalla Gujarat. Bola yarap ya ke Gujarat banior ra ika nam ladu hakane ka samai. Badai usnam araja khatlai hak jing lai kai Persia ika Mumbai ujas Spirit ulai yele kai bha. Kadang jing la ajung banele kai bha kla khring. Yau coach Jong ka Mumbai Indians ka ka club IPL. Hak bau new coach ula khot sngba yau Pumra ban penya so bat ka Mumbai Indians. Badai hagerta ka bakhat kandai snam ujas Spirit ula yo penmi madan nengkong hak jing lai kai IPL. Kabadai ka league cricket kabaru spa tam haka Pyrthei. Badai na du ne usnam arajar khatlai hadu mentau usnam arajar arpeusan udang yai ne bar club Mumbai Indians. Haga baula yarap ya ka Mumbai Indians bani ora hadu sansin ya ka nam ladu jong ka IPL. Amtang bau ujas Spirit uile kai tang hapo kari India. Henry ulayo lat ru ban mi madan haki jing la kai international naga team India. Haga baula sedang banmi madan nengkok naga kenhun jong kari India dai haga jinga kai ba khadu jong ka ODI series Persia ka Australia house nam arajar khatnriu bad haga naga jinga kai ban nengkong jong uleyo ban khor ar weekend bad hau ju snam uleyo banile kai nengkong haga jinga kai T20 international Persia ka Australia bad haga naga jinga kai ban nengkong jong uleyo ka wei ka maiden over bad kumjuro uleyo ban khor hadu live weekend. Wargane ka jingale kai bha jong kala penlong ya baun syajit ban mi khmat ha ka jingale kai ICC T20 World Cup arajar khatnriu badagane ka World Cup layo ban khur wicket habaro ki jingale kai ki jong badai haus nam arajar khat pra Bumra ulayo ban mi badan nengkong na India ha ka jingale kai test balayo ban khur hadu san wicket ha ka jingale kai ban nengkong jong badai ha ka boxing day test Persia ka Australia haus nam arajar khat pra ujas Spirit ula khor hadu en riu wicket balo kala long ru player banengkong na deuba Asia banyo khor hadu san wicket haga jingle kai test Persia ka Australia England bar South Africa hauju usnam hau banai April jong snam arjar khat khandai ujas Spirit ula syajit ban mi khman haga jingle kai ICC World Cup barhaga ne ka World Cup ka India kala syarem haga semi final hau banai match jong snam arjar ar pheulai namar ka jingman sau jong ladu banile kai haga jingle kai ICC World Test Championship Final Persia ka Australia badai hadu umnai Ogos ula 1-5 biang syaga jingle kai Persia ka Ireland haga ICC Cricket World Cup arajar arpeulai ka bayele kai hari India ujas Spirit Pumra ula syajit biang ban mi khman na kari India badhaga ne World Cup ujas Spirit ula yo ban khor hadu arpe wicket wala ga India ka syarem haga final Persia ka Australia badaus nam arajar arpeusau ujas Spirit Pumra ulai syak khot biang ban mi khman na kari India badai le kai ka jingle kai ICC T20 World Cup badai haga final Persia ka South Africa wala ke India ka don hatmir jong ka namrem Henry Bumra ula ai jingkermen ya ke India badgane ka jingla ajung Bumra banai le kai bha ka jingle kai final kalawan ra ya ke India bagan khori ka nam job ka ba ar haga jingle kai T20 World Cup badai haga ka World Cup ga jing first new jong ujas Spirit Bumra kalau urlong haga ba ula don benta bad kari India bani ora ya ka nam ladu jong ka World Cup bad ujas Spirit Bumra ulio ya ka nam player of the tournament haga ka World Cup arajar ar sau